Nado basdang kacing simti ya kakam upup Francis ula kentu ban wan pai biang sya kacing long kabakong san bat kabak kencam siam ula kentu ya ki balang ban ker na kacing long kum ki seng balang ki batlot bat ula pen le cingmut ha hakikam ban le sngo sen kacing kentup lang bat kacing pen thamai kacing chiet kacing u ban e no ya kacing long pop bat ten rai bat kacing simrai kacang u bantung ya ka konsil jong ki prangut ki kardinal na ka benta ban penyar ya kacing ya mir jingmut ha ka balang kalawan ra ya kacing kelah bakan long ka bakhuj ka basuba bat kacing long nong yalam ka badon ya kacing ya trelang ula jet ya ka kerteng jong u Francis namar kacing yo ya kacing penslur na Usain Francis ka Assisi bat Usain Francis Xavier kibalong kum kidak jong kacing sengurit jing ai jing syakri bat kacing don ya kacing shirham haka commission te menta kendet ngin pai ya kacing ya linti bat ya kacing long jing man jong upop Saint Francis kat ba udang em hakane kaslah perthai upop Francis kabaka kerteng kabapura kacung u kadai u George Mario Belgiolio balakha ka khatnyo trek unapra house nam khat khandai spa lai kun riu ha Buenos Aires Argentina bat ula klalong uriu krau balawanra ya ka cingkela ha kabalang Roman Catholic da ka cingsha jiet kum upup ha ulber arachar khat lai ula thawru ya ka history kum upup ban kong jong ka Western Hemisphere usau American uban kong bat uban nengkong ban jalam ya ka balang ubala bananam ya ka cinglong ka bas ngurit bat kasur ka bas ngotenat u Francis ulawan ra ru ya ka cing phalo hakorkom pen keladur bat ka jinglong nong yalam ka badon ya ka mensiem ka bas ngosen hakapor ka congka ka cinglong ka cong u kum upu ka history kalaya thu shu ru bala penhe pensan ya u daki kme ki pa kibana kari Itali bat hakaban nengkong uber Julio balalek kai ban pentebit yalade haka chemical technician haswa ba olet rung haka jisen haus nam kat kendai spa san pupra ulamat ya kacing haka cing bom don haka met kapat ka bakot ka bakia hakirta ka badang arpos nam kabala kentup ya kacing yo ya ka pinominia kabala lamru haka banweng no yu udkot jong utor hakabai dai bat kicing pule upo pula pule ya ka philosophy bat ya ka master degree ya ka chemistry na ka University of Buenos Aires ulah hikai ru ya ka literature psychology bat philosophy bat technology haswa ban long kum archbishop jong ka Buenos Aires kum usam la pule ulat trei kum ubancher lade unong pahara hakawei kabar ha Buenos Aires bat ulalong ru kum unong ap ne unong sumar ya kayeng wat hap teng kene kacing ula beteng ya kacing pule theology bat ulas kentang kum uphadar ha usnam khat khandai spa nrup khandai bat simti kacing bam smai gum ujiset ha usnam khat khandai spa nyopulai ula kiu step ha hapo kabalang bat ula syakri kum ukli do jongka jiset ha Argentina bat kane kari kaladon peng katma kabala tip kum kadal tiwo kalapoi kapor kabala mi ru kacing tho kabacur ya kabala keno ba lodon benta halor kacing cak klep jongki arngut ki phadar jisen watla kiladon ki baken tho persya henrei ki we pat kilaya ro bat yada yo u baka cingle ka chung u kalong banyada bat ban pelaj im ya kita kinong syarai jong kabalang ka cingcop ka bakrau jong opop Francis ka kuntup ya ka encyclical Laudato Si haus nam arcakasan kabalaya wer ya ka cingdon kam kerki ban simkia halor ka cingkala ka sun beneng bat ka cing banjur ban summa surkher bha ya ka maryang da ka cingdon lang ya ka cing kli ula simru ya ki sincam ban
ban weng ya ke ching ya pher bat ulap priang sngob ha ya ke ching ya kren bat ka ching ya tai bat ki bom ngai blai ki bom dei ki kristan bat ulai khun ru na ka banta ka hok chong kino ki kan huon chong ki priu wat la ki kat tu ka ne ka ching le ka chong u ki la kring ru ya ka ching sha kan tho na ka ching long tan rai han rai upo Francis u yang skambek ha ka mission ka chong u ban pen long ya ka balang ka ba kun thop lang ya paro bat ka ba kloi ban pedang ni ya khun ya kinu ki ching e chong ka ne ka chuk ka ba manta ha ka ne ka perthei ha ka ching long pop ka chong u manta u la e no ya ka ka ba ye ne sa ya ka ching long ka ba sngoret ka ching wan ra ya ka ching kala bat ka ching pen thmai ya ka kom per khat per dan ha ka bai dei bat ka khubol gospel bat ka ching e bat ka ching shikri ya ki para brio